Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Kawai ka Dr. Kman balarangba ha Assam silshar kala sha pengat ha ka jingsha keno bagalat Thap yu we ukna badang snem karta ha ka por udang sha sumar yu ha kawai ka jaka sumar khmat jengkiri ushimen. Lai thu bagati ka jingja kala ja ha ka janmit jong ka sining kong bat kala penmi ye ka jingbitar ka bajur hadian baka video belabu da ka kmi jong ka khynnah kala sapriang bha hakilat social media bapher. Hadian ka jing ujor ka batikna da ka kmi ya ka doktor ka balatip kerteng kum ka Dr. Haimanti Chowdhury na Chowdhury Eye Clinic la kemno ya ka da ki pulit bala record ya ka jingpren jong ka ong kitelong khubon na ki pulen. Kakmiya jong utay ukna hadin bala sapriang stat bha katay ka video kala batay binya halor katay ka jingja. Kakmiya jong utay ukna kala yathu bakla litra yala ujong ukun sha katay ka jaka sumar namar ka jing pangkman. Ban pha pen ha katay ka Dr. Haimanti Chowdhury. Uhe pulit jong ka silshar ula pentikna bala yo priang ya ki jing ujor na baro aliang mamla bala register ya ki mukot duma hapo ki kendon bayade jong ka Bharatiyanya Sanhita BNS bat kajing tokit kadang ya minta. U Dr. H.K. Chowdhury ubadon jingyadeiru bat katay ka jaka sumar ulaya daru yaki kam jong ka Dr. Haimanti da ka bapenpau baka persyang da ka buit ka bapher ka badon kam ya ka jing penki bansay ya ka lingkhot nar ka bala sakut ha ka khmat jong ukna. Kala persyang banyarap yu unong pang handai ki bahayeng kila sngotu bakla ya ka ni bat kila le persya ka balong ka basngosi ula ong shu.